Kasngi ke basispa kat rio. Ha ke kerteng wa bukun musim bukut. Amen. Kutra Jesu tu pensle engi dak musim bukut. Jong mi. Kasiti si beningkong syaki korin. Kalenong ke bahan rio. Kumno keny unu badan kajinga kajia berwipat unu ban pak tian bishar ha kiri baman. Henry om ha upat bakut jong ublay. Pimtip mo baki banget kin sa bishar ke pertai. Lada mapi pidai ban bishar ke pertai. Ombit mo ba pin bishar ki kam barit baria. Pimtip mo bangidai ban bishar ki angel. Kanulay ban bishar sayarat ki kam baman kasngi. Lada pidan kum kini ki kam ban bishar. Pisngau day ban long nong bishar da ki beri bamdan benta ha kabalang. Ngakran ye kini ban dupan sngau ram pi. Kalak mo ban long ba omdan manu hapadeng jong pi ubanang ban penbek. Ya kajingya ke jaya hapadeng uwe uri udkot kabalang bat uwe pat. Sngau day mo ba upara bangaj unmudu ya upara bangaj hakayeng bishar kam tam lele hakmat ki bamngaj. Watang habadon kamokot duma para mapi kalabyang ban penpo ajat ye pi. Balai pi melak ban yasya kajing lek bomday. Balai pi yasya kajing lek klop ye pi. Da kum ni pi lek bomday bat lek klop kataru yala ki para. Pimtip mo baki bamhok kin omyo bantah ke hima ublay. Wat syukur yala di. Na baki ba im auria kiba meni blay tau kiba klim kiba lek sang para senrang kinong tu kiba kwan lalot kiba buat tanglang kiba that rong bat kinong luti kin omyo bantah ha ke hima ublay. Bat don na pi kibala julong kum ni. Henry la sat ya pi. Lapun kentang ya pi. Balapan manhok ya pi. Ha ke kerteng utrai jengi uji Yesus Kris. Bat ha mun sim jong ublay jengi. Barok kabit yang ah. Henry kamut babarok kalong ke bementoy yang ah. Barok kabit yang ah. Henry ngan om syak te merau kat balap da ke ai. Kajen bam kalong nak bentak ke kepok kalong nak bentak ke jingbam. Bat ublay unsa penduk yaki baro ar haka bekut. Henry kamet kamlong nak bentak ke jing auria. Kalong nak bentak utrai, bat utrai ulong nak bentak kamet. Ublay ubalapan mipat ya utrai unsa mipat ya piru da kabor jong u. Pimyo i baki met jong pi kilong ki dikot jong ukris. Hatu pin shim yaki dikot met ukris bat pin penlong yaki ki dikot met jong kanuti. Dalay ruem. Pim sutu mo. Ba ubriu ba yapoi bat kanuti ukelalong kawai kamet bat ka. Kajinto ko ong ki angut kinyalong kawai kado. Henry uta balaya so ba utrai ulong kawai kamensiam bat u. Tukiar na ka akor auria. Kanu kawai pat kapop ba ubriu ule kalong sabar kamet jeng u. Henry ubale auria ule pop persya ialah kamet. Pide bantip ba kamet jeng pi kalong ke tempel jeng mensiam bukut. Ubadan hapo jeng pi. Umensiam ya ubah pilai ya pediang na ublay. Pimlong try syu ya ladi. Lathiet ya pi. Badda kador kabarem. Kumtau tu pendon buram ya ublay. Hala kamet. Kaktien jong utray. Ngis ngongo ya ublay. Hakalnong bahan riu yi ba Paulus umay ki Kristan hakurin kamtam bakum ki bangay ki para bangay ki lej banya syaktian bishar hakmat kinong bishar perthai. Kap kumokot dumah khmat kiriu perthai. Bangin sungthu ya kani ka jingong jong Paulus ya kani ka jingkia ka jingong jong Paulus kalong thik kumbala da mangi menta sipara hakaju ka ying kasem ngi yalek sya ka kut laning ngi ai kis ngi ai kumokot dumah uwe pat na ka benta ka no ka jingya ka jia hayeng hasem sipara. Kat no kalong ka bapenjak burom ya ka ying kasem. Kat no kalong ka bapenmong ya ka donur kikmi kikpa. Na kata ka daru kani ka jingalong hapo kabalang ru. Lara mangi ha kabalang iwe pat ngili ai mokot duma hakmat kiriu perthai. Kat no ka pen i ba ngimdon ka jingya teli. Bangimdon ka jingya iet. Bangimdon ka jingya isya. Bangimdon ka jing pediang uwe pat. Kata ka ba Paulus uang ba watang bandon kum kani ka ai ru kadai ka bapenpo pi umdon kam ban smuhe hendai kini ki ai ki kam ki bapenpo engi na kata ka daw kum ki Kristan
kai ka ba mangingi de ban le ha o ya pedeng kijing ya sya ba mangingi le ni dan kam ban dan kijing ya sya ni dan kam ban pediang lang ya kiwe ya kijing bakla jing kiwe pat ha ka ju ka poru ni dan kam ban ya map ya kiwe pat ni dan kam ban ya map ya kiwe pat lada ngila kat bangila ni de ban kier na ka e ban that burom ya uhmen upara jungi namar bangi penja burom ya kiwe pat de ngija perom ru ngisha thau briaru kabalang ngisha thau briaru utrai jingi u Jesus Christ kani ka jing ong jong Paulo singi iwei pe iwei bangin kiar na ki kibala an pen thau bria ya kabalang kiar na ki ba pen thau bria ya u Christ ban ha ka ju ka por ban don ka jing men sim ka jing ya sha ban don ka men sim ban pediang iwei pan ki jing ong jong Paulus ba ki banget le ha ba khadu kin sahab bisyara ke perthai barok kawai ringkat ba utra Jesus Christ kin sahab bisyaru ya ki angel kata ka jing ong Paulus tikat kata ke kerdan jung ki bangai ngibadai bandan balang ba Jesus haga khat ba ringkat ba Jesus balai ngimla ban penbait tang ya ki baret ki baria hapdeng jungi haga imlang salang lane haga balang kamtam haga balang menginum lek sabar handai ngin penbait haga balang Susu angni u Paulus ujiari ki kam ke penjaklia ya obrio ber ba khanglat ya obrio ban yo priang ya kahima jong blei angni ujiar sibun ba ki ka ba mangi bun sin ngi le sing ya bat ngi le kumbam yo sngo angni ong wat ki ba bu at tanglang wat ki ba that rong wat ki nong luti wat ki ba im auria ba kita baru khoi la nyolang ha kita ki ba khanglat ya obrio ban yo priang ya kahima jong blei khanglat ya obrio ban yo priang ya kahima jong blei ngila wan pun kesana kono kom hendrai kini ke de jing ong jong ka tien jong blei kini de ki ba khanglat yo brio nak ba de opdang ka jing ya ka hima jong blei but Paulus ong su hendrai ai ngu yo blei yang ngila pesat yang ngila pen kentang but yang ngila pen manhok da Chris Jesu but ha men siem jong blei jongi ngila yo ya ka jing manhok mentah ba ngila yo ya ka jing manhok pada ka ai ka bangi de ban le dukhat bakhat ar Paulus ong baro ka bit yang hendrai kamut daripada kata baro khoi kalong ka bamento yanga baro e kabit yanga dengan om syate kat balap dah ke baro bun sien pada ngi pen kesan dia dia balai ngi syate ki jing brai jong ka do ngi syate ki jing melien ha ka bam ka di berkum ta ter larang ngi sngu thu ya ka jing mut jong ka tien jong ka jing khot ngi we pi we larang ngi sung thu ya ka jing khot jong blai ngi we pi we ngi nom syate marau ha ki tang namar bang abit ban le kamut bangan sule pathan nata kadau ka jing sya jing et kini baro khoi kirap ingi ban long batte la kam ya la jong ban long ba disiplin ya la de ka jin bam ka long nak bentar ka kpo na bentar ka jing bam uble in sapenduk baro arah bakut henrei Paulus uang kamet jingi kamlong nak bentar ka jing auria kalong nak bentar utrai ulong nak bentar kamet jingi kamdei nak bentar ka jing auria henrei nak bentar utrai ulong nak bentar ka ni kamet jingi ni hapan pendon burom ya oblei hakani kamet jingi pun kut ro khat ba pho ong tu pendon burom ya oblei hala kamet dakan ni kamet ka pha jingi ki jingle jingkam jingi ha kamet jingi ki deben ai burom ya oblei u Paulus wearing i we pe umahami i we pe khamtam bangin kiar na ka akor auria ong kanu ka pop bangile ka de sabar kamet hangni omde ba pun sul ban le pop handre batai ka jingkhia jong kani ka pop jing auria namar balai uladap ong teng ha dekat bakha lunong balai dekat bakha riu ba mangingi long ka temple men si bakhut bat mentau ba pensai su ong ba ha ba phile auria phile pop persai kamet jupi ke balong temple jong men si bakhut nak ta kadau ha ba mangingi le pop persa ya ya men si bakhut kani kadai ka jing kadai ka jing ma ka ba khrau ka ba mangi ngi hab ban husian nak ta kadau u Paulus ong utu baya ple auria oleh pop persya la ka jong kamet hendrei utu balas no au Chris ude ulong ubala si kawai ka mensim u Chris te mangi ki bala IT la ka jong kamet ka mensim ha u Chris man mangi ki balong ka temple jong mensim khu balai ngendang pen auria su ela de balai ngen pen jaklia ya kani ka temple jong mensim khu ka jing koridor jong kamet jingi iwei pe wei ka jing koridor jong kamet jingi iwei pe wei larangi pulis sadien ngen sayu isu ha bakran pang ka jing ipat ba ka jing im jingi amdei tang ka mensim mereka met bat ka mensim ka met jingi kan sayu ya ka jing don buram takadang ni haban rikut ya ka ni ka met jingi ha ka jing telot jingi le sing don sibun ki jing telot ki jing duna ki jing
kijing thaba la ni kijing sya pun soy harukom kila banwan Henry ko man ko para ingin kiar na kani da ka ba ka bor jong blay nya ban duai ba ublay un ai bor ngi bengin la ban kiar na kani ka na kino ki akor aurea kamtam persya ya kamet jungi namar balai kamet jungi ka dai ka bakentang kamet jungi ka dai ka temple uman sim bakoi bat yangi lathi da ka dor ka barem da ka bodor jong ka snam uji su halor ka ding phna ba Paulus ong Pimlong try shu yaladi kedukhat bakat kendai. Pimlong try shu yaladi, ngamlong try shu yaladi, ngamlong try shu yakamet lajong, Jesus Christ ulong try nga. Takda ko jing ong Paulus, yang aban im kolong Christ ban yap kolong jing mentoy. Ipendan buram yo try jingi ha kamet jingi iwei pa iwei. Ni pa shu try kendrat bon ai bor ngi ban ngi dwai kerpang ro kani kapor na kebenta ki yang kisembaro. Kamtam hakani ka juk jung di bamenta ka bangi yo I kemba ka jing aurea ka along kum ka fashion lane kata ha ka social media ba ki bangi I saudong ka long thik kemba kini ki la long outdated kini ki jing hikai ki sngo kemba ki long ki mia dei su ba kani ka juk jungi menta namar ngila penlong normal pelat kini ki baro ni duai ba sa sisien ka tien jung blai kan su thet ban ong ba ka dei ka bakla ban im aurea kadai ke babakla kani ke bangi oktien pareng promiscuous lane kata bangi ban dan multiple partners kadai ke kam aurea kadai ke persya ya kamat jung Ukris kadai persya ya utra jung Jesus Christ kenmaru ke wei ladanga kadai ke temple jung sim bakhut kabrio ke bamanga ngalet ru kadai ke temple jung sim bakhut kasamla jung aru kadai ke temple jung sim bakhut ngahap ban burom ya kata Nata kadang kanu ko beriu ru ka men ka kentai bangi kendu ru ket mau maka ru ka dei ka temple jong mensim khut ngamla un penjabo ya ka temple mensim khut ka beri ka met jonga ngamla ru un penjabo ya ka temple jong mensim khut ka beri ka met jong ka tu ka beriu no jong tu wei pat beriu ngin don kam ban duai na ka benta kani ka juk jongi bementa en yoro ya Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi hau kun jongi Jesus Christ men jongi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no jongi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kemen ba kar khu na menta kaching wan ka hima jongi to ai ba kaching ei jongi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but ya kajing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bor jong kajing snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong kajing kermen ya kajing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani kajing e kan pan sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jong nong pan em jongi cha satla ka pertai chami ublei jongi ubala ka khu junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na rumta jingi